Hello viewers, ngai Shanswear pediang semua yafi sa sisin pat chakani ka channel aga kerteng ka batiang tam jong Jesus Christ unang penim. Para banget buat ki viewers ki bapet jakani ka channel. Kani ketika jing hikai nganong fi ka babun bah ki briu ki syam jing bah kani. Bat lada nganong fi lada ki kampuli bah ka katba. Ya ki city jong pol kadan kam yang ingan ong fi ya ka ba habangi puli ya ka city jong pol ba ngin puli lot ya ki city jong u akan ni ka por ngakwa ban pensyai fi para banget ba ya ki jingai jong mensim kani ka jing hikai ngan ong fi ka dai ka city ka jong pol ka ba hikai syapang ki jingai jong mensim pi haka lada pilet syaka city upol shikinong koren kabaning kong pol shikinong koren kalnong ka ba khatar pini hang tu ukuran bha ya ki jingai umensiam bangidan wei umensiam bat shibun ki jingai ulakran upol ti hang tu pinda puli uang bakidan ki jingai pinda puli ter tu gidan ki jingai jong jingle kamba jong bun ba ki jingai wei ujing ka jingai jong ka penkhia ai ki bapang ka jingai ban penyapher ki mensim fin la puli tu fin syam shibun ki ai hanrei pinda puli biang haka city upol syaki Ephesus kal nong ga basau hang turu utho biang syapang ki jingai jong mensim upol ukuran bahasa pang gitu ki jing syakriru fin dapat naka city ki Ephesus kal nong ga basau kat ka ba nyau uang kumni uang hanrei hawai pa uai nangi laai ka jing ai kat bakum ka jing thau kata ha ka jing ai ukres namar kata uang manba ulakiu syajarong ulaya lamrau ya ka jinglong mrau baula ai ki jing ai ha ki briu tikani baulakiu kalong ayu tang baulawan hiar shwa kita ki jaka ki bakhampo jongko kendau ti utau balawan hiar ulang utau ju ubalakiu ru kham syajarong ya ki benang bara bonyo pendap ki baro pai hang ni khat ga bakhat wei snap ha khat bakhat wei badong bad ulathung ya ki wei ban long ki apostol bat yakiwei kinong itu lupa bat yakiwei kinong itu khana bat yakiwei kinong syarai bat kinong hikai pi hang ni ukran ya katoka ba kidan kinong syarai kidan kinong itu lupa kidan kin apostol bat pin iru ha aladang ilet biang syaka city upol kinong koren kaba ningkong kinong koren kal nong kaba khatar hang ni ukran biang ukuran biang ba hakani ukuran biang ba hakat khat ka ba arfunyo ong ni hakat khat ka ba arfufra snap fin da puli ngana puli fi khat apa tu ong ni tidan ki bau blai lathong hakabalang ka baningkong ki apostol ka ba ar kinong itulpa ka balai kinong hikai anda kumta ki bale i kamba anda hadin kata ka jing ai bor ban penkhia kinong yarap ki basensyar bat ki babun jat ki tlit hatu barok kilong ki apostol hatu barok kilong ki nong itulpa hatu barok kilong ki nong hikai hatu barok long kita ki bayale ikamba hatu barok kidan ki bor ban penkhia hatu barok ki nyakran di kitlik hatu barok ki batai kitien re itu dakwa hir pi ya kita ki bor ki bakhamba hang ni upol ukuran ya ki jinga jong mensim wong dan ki apostol kuling tu wong hatu barok kidan kidai ki apostol hatu barok kinong itu lupa lani kinong yalap kitin blay lani ki evangelist fi upol hang ni uya tu syai badan ki bri hot ki ba uba daujo mensim udan laki jong ki jingai hakamat hanrei kini ki jingai nganong fi ki ba upol ukuran hang ni uai ya kini ki jingai ban tei ya ka balang amteng ban tei ya ka balang bat ban penking atiar ya kita ki para banget ba kinle ya kakam
ka jong ublay bakan yar ka hima tunginya let sya ka shitish ki Ephesus ka tuming puliam na angin puliam yang khat ka bakhat wai ba fin shai wong bat u lathong ye ki wai ban long ki apostol bat ye ki wai ki nong ye thu ulpa bat ye ki wai ki nong ye thu khana bat ye ki wai ki nong sharai ba ki nong hikai ya ka ban penjanai ye ki report fi hagani ka translation Bible kasi kaya pair na ki translation jong ka Bible pareng ka Bible parang ani tu ifi ka translate bah hang ni hak ada filet na ka NIV na ki NIV ka khat ka bakhat ar jong ka city ki Ephesus kang nong ka basa ko kong kumni kong to equip his people for works of service so that the body of Christ may be built up wong hang ni to equip la da filet syaka ktin dictionary finapat naka dictionary to equip habang ipan kala kasi kalong kaban penking atiar ban penking atiar ya kibriu nakaban takikam right nakaban takikam ni kong khat ka bakhat lai wong ya kaban jingsha kang ni kadai balong ya kaban penking atiar ya kirukut ya ka jingtrei ka jingsakri tin belai snap ha so babling mengahikai fi ya kani ka jinga jong musim namar ba ladang impuli lang ya ka city upol show Ephesus syaki Ephesus sebab ya ka city upol syaki nong koren ngin sa dan ka jing kelumar ni kendet fi kai ka mengamut abang ta ublei ho kidan ki apostol kidan ki evangelist kidan ki nong hikai kidan ki nong itu lupa handrai wa ya kini nganong fi day ba kintrei tang marwai udan kidan ru bau ai ba kin pen khia igi bapang ka jing kamba ik pen khia igi bapang kani uai kani ka ikhtiar alani kani ka jing ai jong men siem pol thong ni khnang ba kitu kin pen king atiar kamut kumnu ban pen king atiar ba kalong baken hikai ki wei ba kin le ya ka ju kam nuksan ong an ai fi menta lada ublei ulak khat ya fi banlong u evangelist udan fidan ka gift of evangelism nani katang ka jing ai jong ka jing elak tin belai fi la hang ni ka kran niru lada fidan ka jing ai jong ka jing elak tin belai ani thu fi kidan kibri ki badan ya kani gift evangelism si senyalak maki kibri findai i hapo ki surak ai ru lada ki personal evangelism ya ka mass evangelism kibri ki dawan shisha syaka jing kala ka bumut kidan nama kade ka jing ai ketungan ong fi kidan ru kibriu ki badan ka jing ai ya ka jing penkhia haba lalet duai manu ngong fi tentang kibriu ki yokhia tentang yokhia andrei haba duai kini kibriu ki badan ka jing ai hang tu ki yokhia ti kaktin jong bleh hoi ka kran ya kini ki jing ai ka kran kini ki jing ai andrei kitu ki badan ka jing ai ki dei banle ayu kaktin jong bleh ha ka city Ephesus ngila kran ni kan nong bakhat lai ka basaut khat bakhat ko ya ban penjana ya kirukut ya ban penjana ya kirukut ya ka jingtrei ka jing shakri tin blai ya ka bantei ka mat ukres hang ni ong ngila ya puli la da filet na ka NIV version ka ong to equip hang ni ting kasih ka ong ban penjana la ni ban penking atiar kai gamut ban penking atiar nuksa mentala da fidan ka jing ai jong ka gift of evangelism pi ublei khat ya fi banlong evangelist ndai ba fin chulet ya lak marwai handrai ba fin penking atiar ya kitu ki bamdan ya kani ka jing ai jong ka evangelism ba kitu kinwan ban sha penking atiar fi nik fin train ya kitu kadai ka ba fin train ya kitu khnang ba kitu ru kinla banlet ya lak kila banlet ya ka evangelist mentala da uni ubadan ka jing ai jong ka evangelist tang mau lada wilat ya lap ya gospel mot nganong fi kamdan ka jingya re hikmah nila jui ya kani ba dan kibri ki badan ya ka jingya ya ka jing duai ya ka jing penkhia ki bapang kim hikai ki wai nong fi ki badan ka gift of evangelism kim tre man hikai ki wai namar blai kim sngau thu ya kani ka jing hikai ne ki badan ka jing ai ban ya ka jing hikai kidan ka gift ban teach itu ki dai ka tin jong blai ka ong bala ya ki khnang bakin penking atiar ki wai let's say na kumnu nong yalap na kani ke YouTube let's say ngamdan let's say ngadan tang ya ka gift of teaching kan ngadan ka jing ai ban hikai
ngam dei ban le marwai ban bishni lani ban long le marwai ban long specialist hanrei ngadei ban hikai ki weiru ba kinnang ban hikai ki wei pat hangta kan yar ka hima ublei ti ladau ni udan uban ai ban nang ya ka evangelist ya ka gift of evangelism le singa ngam dadan ya kata ngala ban le ban pan u ban sya hikai u ya kani ka jingela evangelism nani ka jingela kanang ba an penking atiar nga kanang bangan klan kanang ba ka gospel jong la kanang ba ya ka hima jong bleng penya pi ubadan ka jingai jong ka jinglong apostol nang fi tu hab hikai sikiwai de hang ni kan ka jing penlong senran ka bashisha kade ka jing penlong ka senran ka bashisha ba kibriu kinyo ban kayo ban roi ka hima finum le marwai kan pi utu badan ka gift ba ban penkhya ni ka jingai ban penkhya ikibriu udai ban let ban hikai sikiwai khanang bakiwai kinyo ban le ya kai ka bola hikai uji sukra suang ba kinang sha unu student lani uta u khana unumla ban long kham halor ya unong hikai hanrei haba ula nang ban sha hikai bha unle ya kiju kiba u hiknong hikai tengah kwa ba finum klumar hakane ka hakini kithat fin sai puli biang ada fidan ke jingkeli fila ban tek sangto hoi ude uwe mensiam bo ai uble ai uwe mensiam bat ukran ba wai la kijong kijing ai andre hakani gathat ka ba khat ar ka city gi nong koren ngakwa ban put kot dakani city gi nong koren kal nong ka baningkong ki nong koren kal nong ka ba khat ar khat ka ba lai puai upol pun kot niu nong andre tu dakwa hir pia kita kibor ki bakham bha mot kadai yang i ban terang lada ngimdan ya ka jingai jong ka evangelism ni dei ban terang hir andre tu dakwa hir pia kita kibor ki bakham bha o para banget ngan itu ifi ngada duai yo blai bon pen unai kita ki jingai nga namar ukong ni fi dei ban terang hir unai ka gift of evangelism apostleship ka jing hikai namar ladu ai ladang aturai nak mentahi ki hima ublai ngan yarap ki weiru ki bang patnang pi de hang ni habangi penlong senran nrai ladang idan gajing temu ban shu penlong non bot hawat ngila bandan kita gijing ai nginum hikai ki wei ngin shu penlong iki bakin wan sa shangi bagin shu sa iki tang bakin pensung tanat ya ka jingmat jung perkhat bat kinum le pat ya kaju pi ublai ukam khang ya fi banle evangelism lani ban le yalap gospel lada fimdan ka jingai jong ka evangelism lada fimdan ka jingai let ken cheu tu ba badan ya ka gift of evangelism ong i u ban hikai lang hang ta kan hiar ka hima kumbang apteng mene ba ong ba u khna school unom kham tam yo nong hikai re utau khna habaula nang nau nong hikai unle ya ki ju ki ba uno hikai u hikai ti haba fi puli ya ka city jong pol nong fi ngidan kam ban duai ngina kan dan kamban duai ngina dan kamban puli ya ka konteks ni dan kamban puli lang ya ki baro ki city jong u ni hab ban let ru sha tentang ong fi dan kam si sha ban let sha ki wai ki different versions nginum puli tangga ka bible kasi namar nga aingu yu blai bo ki translate ka bible kasi ndreng ong fi kidan ki bang hab puli lang naka bible pareng but ru let's say tentang ho la dan kam ya ka greek ngin hab let Andai umen siam bakut nang fi ulai yang umen siam bakut bala dangi puli ya ka bible khasiru ngila ngi baudan umen siam unhikai ngi bangin yok ma dia jing penem ban em ya jing em babha ti nga pensyai fi ni baki jing ai ke bafidan wat let buri tang hal dia wat let buri dia hikai lang kiwai baki wai ru kinla ban lan nafi bat ba kilak ban yok jing hikai nafi kilak ban yalap shawai kilak ban pen scam ikan kanyar ki hima jong blai wat subu tang haladi kumju ngar manong ifi le singam dan lut ki jingai reng ada trang hir ban let si kitung aju snap hi nong hikai kidan nang ne giba hikai na youtube kidai sisa ki bala ai jong blai kadan gawai ga channel manong ifi ka ba nga shatlan ba nei tai pastor nong ifi idan sisa ka jingai jong ji hikai nga shat snap hai inga da snap ba namar ba idan ga jingai tengah kwa ban nang lang na i nang bangar man yo hikai skiwai bakikin hikai sakiwai dah hang ta ka himau blai ti ngatrai fila syai kani la da fidang dan ya ka jing keli syapang kani ka jing ai jong mensiam
Fila ban Quran hang tu ru ki Ukraine upol syaka jing ai jong ki ba ka hang tu ru syapang jing ai jong ki jing Quran thliet ai fin sapuling ngin saya deal hawai pat ka topik ti ngin saya deal hawai ka topik ya kani mila ada puli ngar men syang kam klumar kani par bangadang sedang ya ka jingya jong ka jinglong men CMP habang ya ka jinglong men CM kan simpor ini bangin sengau tulut ya ka Bible let's say lada fidang syukha arsin fi let's say kalak benlong dan tenggi basan no andre kan simpor fi let's say shisnam arsnam laisnam ne sausnam sansnam ka syong kat kum ka jingyo jing hikai jong fi bat ka syong ru ka no fi penlut hagi jing duai nga nengkong anong fi habang adang syuan sya kajing kelak bemut ningkong ngapuli gi siti jong pol ki dan kat tu kat ni gi ba kham e kumtu ndrei kat banang yat gi por ngalayo na sngow seni ki we gi nong hikai ngalaya sngap ki we sya panggib jing hikai ki bangala duai lengbau men sim khut bat ngalak kham syai wala katar ngam ong fi bangala nang lut ka Bible ngam tip lut ngadang dei student hi jong ka Bible banlan ndrei ka ka ba ngasong tu bang hikai fi menta kalong syai nakata-kadau kan ka ministry bang yele ngongi khat sya jing penlong senrang nuksa lada alada filong senran ong fi finle ya ka ju ya ka bau nong hikai fi wala da fimdan ka jing ai handai ha bau tu nong hikai ula hikai fi kumbau ji suang finnang no tu nong hikai banle ya ki ju but kumju le si fidan ki jing ai ki bau tu nong hikai umdan fila andala san fila ban hikai kelai tu nong hikai ru uba unyo susu ya ki jing ai yung mesim ndrei kamdei bangin syukut tahingi ka fivefold ministry ne kita ka ma ka baki ong khat ki apostol ki nong itu unpa ki jingelap evangelist ka jing hikai tin blai kamdei ban sakut tang hai ki tu ki beri ndrei kanum ka himau num blai kanum yang repeat biang kini gidei ban hikai ki wai dengan dan ka jing ai gidei ban hikai ki wai ada filet duai beri bapang lada ki yok khia firu hikai ki kumno ba kin duai ki beri bakin yok khia ngi ngele ya kan ngai ki beri ki yok khia sisa tinggal nganget ba finum klumar kan nganget ba finum klumar hagani ka jing hikai nganget fila syai bat ublei tu yok ban kerkhui feeling ba kan ka jing hikai kublei shibu ya ro utran